Khublei paralok baroh, mynta ka sngi nga kwah ban leh kawei ka short vlogs ïa phi mo, ba ngan pyni ïa phi shane ka shnong. Katei katei shatei ka jaka trei jong ngi, katei shatei ka ïing kaba heh bha. Te kane ka dei ka ïing ka jaka peit kai mo, ka ïing tourism. Te katei shadien jong nga ka dei ka dam Nongmahir mo, ka dam sait. Dam sait Nongmahir, katei shadien jong nga peit. Kitei artylli ki dei ki lieng. Te ngan pyni ïa phi da ka back camera mo ïa kitei ki jaka, kitei ki um kiei, te ïa ngin ïa peit mynta. Paralok peit kitei, kitei ki don artylli ki lieng. Shatei ruh ki dang bun bha ki lieng shatei. Bad hangtei ka parking. Peit hangto la bun ha ki kali hangtei kiba wan peit kai mynta ka sngi Independent. Te ki lieng kiba dang wan ruh ki don, kiba dang leit shatei ruh ki don. Peit ka jaka ba itynnad ha shane, ka um ka jrong bha shaduh shatei, ka long kum ka dam sait mo. Kane ka dei ka Nongmahir mo, ka Nongmahir Island. Shatei ka don, ki don ki jaka ba peit kai ei. Peit shatei ka itynnad bha ka jaka shane da phi kwah ban wan kai mo. Khamtam lei ban shong lieng hangtei. Mynta ka sngi dei sngi Independent, ki bun bha kiba wan shong lieng. Kitei ki kali phi i. Ki don kiba la leit ruh namar ba ka slap mynta ka sngi. Te nga ong ban leit shatei nga ruh tang ba dei ka slap nga khlem ïoh ban leit. Te ka bneng ka la kham rang mynta te ngin ïa pyrshang noh ban, ngin ïa pyrshang ban leit peit shatei jaka ba leit kai ba shong kai ki briew mo. Ngi shu leit peit briew, shu leit peit lorni ki briew mo, hynrei ngam leit ban shong lieng mo. Shu pyni tang ka jaka ei, te jaka ba sangeh kali, jaka ba don lieng ei mo. Te ïa ngin leit mynta sa ïa peit kumno ka jaka ka biang ne em, ïoh lehse na pdeng jong phi ki don kiba kwah ban wan kai shane mo. Te hangne nga la poi hangne hajan hi, hangne hajan ka um. Bad shatei ka don katu ka parking kali ba shong lieng ei mo. Te ngin ïa ïaid bad leit peit hajan. Nga salia hi ban leit marwei hynrei ngan leit beit mo, ngam don paralok re. Te paidbah baroh hangne phi lah ban ïohi ïa kane ka jaka shong lieng. Ngam da leit hajan namar ba slap mynta ka pyntuid bha kane ka jaka. Namar dang dei tang ka khyndew hangne. Kim pat siang maw ne pat siang cement ei mo. Te shu pyni ïa phi tang ne. Te da phi kwah ban wan phi lah ban ïa wan ban peit kai ban shong lieng te. Te shatei shapoh ka dei ka jaka ba sngeh ki lieng mo, phi dei ban hiar nangne shatei. Te paralok imat dei ba ka slap ka bneng la kham ïa duna briew hi mynta. Te mynta ruh ka dang slap hi te nga shu leit kai shane khmat shipang te ngan sa leit noh sha jaka sah mo. Te ngam ïoh ban pyni bha ka jaka kaei mo namar ba slap ba kti palat ka jaka. Te paralok kawei nga kwah ban ïathuh ba da phi wan shane phi lah ban wan ïa shet ïa bam hynrei ïa ka ding ban thang ban ei pat jynjar namar shane ki don ki khlaw ding met hynrei kim don ding ïap kim don ding ei ei ruh mo. Te da phi kwah ban shet ban ei ïa wanrah shawla ïa wanrah stup mo. Te hangne nga la wan na te na parking, na te ka parking nga leit kai shane khmat shipang ban leit shang pyngngad. Tangba kane ka um pat kane ka dam pat kam pat kut ka dang don shaduh shane dang jngai bha shaduh shatei. Ka dang jngai hi sa kumba 500 meter 600 meter ka dang don shatei. Ïoh mynta ka sngi ka la kut noh hangne hi. Te lada don ki jingkylli ne phi kwah ban ong ei ei mo te phi lah ban ïa comment ne ban ïa share ïa kane ka video mo namar ka dei ruh ka sien nyngkong ba nga ka sien nyngkong lehse ka sien ba ar ruh ba nga la dei ka sien ba ar tharai ba nga leh vlogs video namar ngan sdang noh ban leh vlogs video ha kane ka channel jong nga kaba kyrteng Assamese Ten namar ba shibun ki jingeh bad ki jingthut mo haba kylla kane ka YouTube policy mo hynrei ngam ïoh ban kamai ei na kane ka YouTube hynrei nga kwah tang ban pyni sngewtynnat ïa phi ki paidbah mo ban peit ïa ki vlogs video jong nga hynrei ban kamai ei ngam lah namar ka channel jong nga kam long shuh. Te nga shu leh video sngewtynnat hi. Tangba dang ïaid kyrshan ïoh lehse nga lah ban sdang pat da kawei ka channel ba ngan leh bha bad ba ngan pynbiang noh ki jingdonkam ha ka channel kaba thymmai mo. Te katba nga dang ïaid lynti hangne kane ka dam ka kut noh hangtei. Hangtei khmat ka la kut bad hangto ka la kut. Bad shatei ruh ka dang don ka dang bun nat bha kane ka long kum ki tnat dieng mo ka bun lad bha. Te mynta ngan leit phai noh sha jaka sah.